Kum kadak jong ka jengken mau buram ya ka lengkho sngi kha bachis pa sa punyo snem usardar Balabhai Patel kabalong ha ka life trick u October ki school house Jent Hill district ke la shimi ka lat ban penlong ya ke program jingrak he kerpang na ka benta ki khina school kathong jong ka jingrak he ya ka ne ka sngi hashit lop jong kari India kalong shibenta ban kren bat ban a ya ka kubo sheki pai ba nong shong shnong shaphang ka nong rim jong ka jingetli kumbala pro dak da usardar Balabhai Patel kum unong yele lai lu jong kari bat ru unong mi khmat sha ka yeng dorbar thau an katkum kathong jong ka Rashtriya Ekta Divas ki bor pania school ki la penlong ya ka run for unity hakapor mistem pat hakapor mis ngipat haman la ki school kinong hi kai ki ai ka jingkren ka jingbatai shafang usardar Balabhai Patel bat ru ka jingpule ya ka Rashtriya Ekta Divas pledge Kebansa kan mau ya kan ni kasi kha jong usardar Balabhai Patel ka sarkar India hapo ka jingalam jong u Prime Minister Narendra Modi datai ko ya ustishu hapo Gujarat ustishu bajrong tam ha ka parthai ka jingrong jong ni ustishu ka long hado sanspa khandai punyo fit ka jingrong te udai ustishu bajrong tam ha ka parthai ban pen I ya kata ka jingyatali jong kari India te ha ka ni ka sngi ka sarkar India da penlong ya ka jing ya mare menamen step ki khna step da ya mare agi ban pen I ya ka ni ka jingyatali jong kinong India ban pen I shaki pat ba ki bapet kum ka awareness lani kum ke jingelap i pat ba shaphang jong uni usardar Balabhai Patel ubala trei shitom haka Indian history banwanra ya ka jinglai lot